Saya simpan lang apa yang sebagai pi share ni YouTube channel ko jonga. But kani ka por ngani kai pi kumno bantem mi to ka jingrwai de jingieit Blei. Ti ngatrai pila ji asngau kani ka jingrwai. Kalong kumni ke intro mo bantem sya. Ti kani ka jingrwai ka sedang ho B flat. Tingin pe ka scale jong B flat, C, D, E flat, F, G, A, B flat. Ti kani ka scale. In term ka scale jong B flat, nama kani ka jingrwai ka de ki jong B flat. Ti chord skin yo B flat major, C minor, D minor, E flat major, F major, G minor, nang ta, A diminish, B flat. Teka intro jo to ka jingrwai, lani ka jingtem ka basdang, kasdang, na u C minor mo. Te ngin page ka ketika diang in yai niya. Ngin yai kamtash ketika diang. Hang nir ngatem C, hang nir ngatem C. Aduh E flat, C, D, E flat. Nang ta pada shakamon per ngatem C, shakamon ngatem E flat sus 2. Dang lapai ho D shakadiang ngatem D, shakamon ngatem F. Dapai E flat ngatem biang E flat sus 2. Come on. Tambang ala pen pair no combo pada pi im tu hang ni ru diju hi tang mau bo no F ne jong ni ru F shakadiang ngabo E flat shakamon ngabo u F u badai ru u second note jang u E flat ma u badai ru u sus 2 jong u E flat but hang ni ngatem yu fifth jong E flat. Ma ngatem kum tu. Te pek ngatem sa isisien. Hang tangan right. Ngam laban mudur bacem. Ye jingieit bajang Blei. Chord berway hang iuai ban penem iaka birthday jingieit ba pala bat ba mayan Blei jingieit ba chord or shisha day jingieit Blei Seals pa chorus day jingieit Blei blapen iaka day jingieit Blei blapen chord parianga day jingieit Blei Seals pa Ti ngani kai tang dong ta sha ti phila ban persang ke tu hieng ru ti phishim ke B flat major scale nang ta pitem di chords we practice di chords B flat major dala dep nang tu pada pinsa persang ban tem di chords ti habai de bat ka verse ngani kai bi tang di chords ma ngani kai bi tang di chords ha ka the chord ma phila ban tem B flat nang ta F/A nang ta so G minus 7 nang ta fin tem so u E flat ma E flat major F bai biang u E flat nang ta kun hagi u ai
tangi pen mi G sharp major ban pen iaka birthday hang tang tem F sus 4 มันเป็นiaka birthday Titang gitu pila ban persiang ni chord suki na pila adap shake major scale persiang i chords te pila adap chords sa persiang man tem gitu ka jingrwai te gitu ngapran kam ki inversion ngapran kam ki inversion nang tu te da pat tip ki inversion ngat sabo i ka link ke description ka janga pila ban practice ki inversion kilong kom jo hi inversion kum mga batay C itu ki inversion jong C mana B flat ro kaya kum jo hi B flat major nang ta C minor kini ki inversion kaya kum jo hi but kadai tang ka rukom bu jong P ma te kuli shibun parlok ngej plus ngau tho ka tu ka tu ka jingrwai but kini kilong tang ki chords jong tu ka jingrwai de jingieit blei te sa practice sarwai kini ki jingrwai sa tem te kuli shibun sa sisen but la dafin pat subscribe kini ke channel ka jonga sngo bahaban subscribe now menta kubli shibun yin sai shampat hakoi ke video